kende gede ke surok kabaya na nongston syadu wa kaji kabalashna da kasarkar jela lembak skim kabalayo na kasarkar pedeng. Kini ka benta kabalon ka kendau sudah gede ke surok kabaya aki benta jaka nongkenjang nonglawai hadu maupun rang belang. Bat ia kini ka surok la pentri da ka weka company ka banapok Russia. Ndai ka ka bi sangsat ka long bakan ka surok la slam harashna ndai ka sa tangkom ka surok ti namar ka jeng trai suki palat kini ka company. Kan ka jeng trai suki jo kan ka company kham tam amta ka porslak kalawan ra ka jeng ka bakharau ki patba ki baju ya na kan ka surok namar ba ka surok ka long ti ba long khandau bat bun ke kali ki biya nak tai kilamat jeng dan ru ki bla slip ki bla phai de kan rang ka por ba ya nakaliang jo ka sang FKJGP lai lingdo area unit ka pha da ka jeng tho so step engineer Dudi Nongston man kan tu yu ba kan ka company ka di man trai kham klo ya kan ka surok mak lawra jeng palat ya ki patba kham tam ye ki khna school ki baju ya barabo na kate ka jaka kilamat jing namar ka jilong kati jokan ka surok abul syang bai tang da ka khandau ba kala kan tu yo uru ban pha ka company ban syang no de kin ki kinja moria di kinja ma khonang ban lai na kan ni ka jing kati ये लो आएगा ये लो आ जाओ खाना है तो ये मेहमान कर